Ka Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom kalapan pau ba kam kwa shu ki kular thali henrai ka swarjala kadiban ai dak chingtho halor ki chingdawa chungka uba mebon lingdo executive member of Federation long ba lakata kisnam ki chingdawa chugini kai kashukut tang ki chingong ban examen halor ki chingkran ba kenat shadap president ka Fastom ba ka swarjala kala muncur ki rai jong ki chingelang kabla long khat pratri gulber arja rapuar hadin ki chinghi khmat secretariat uba mebon long ba kinoi kai ki kwa dak chingtho kadang sulong tang dak ktien bashuekran kuman shukdau namar ba kasrar jala kamtre ban kente kordan deficit school adhok ka Fastom kala terwa ban kente ku tulop sakhat pra hajar tangka kini hikaya hikrdan ba fer rengkat kecimpun kiu tulop pasan persen man usnem baru presiden ka Fastom loong ba katnat kadang pengkre ikite kijing terwa hagawai perkaliang ba mebon loong ba kecimpun ki eme kicingi khi kadai namar kicimbom yo ikcing kular leng ba ki kot kisla balada kasarkar kadang ai kuman hi kimban seven khot lang sai khna school ki kme ki pa ban long ki hi kabahe tam hanang ba shlong ulang ba imar ka sarkar kam sngap ikching dawa namar bamanta ki khi shongkalan mangwar tangsan ngur kinoi kai man kasngi haplau ga office embos but angru ba kching hi kan ye beteng hadu banda code ka exam SSLC but HSSLC ha bakin sa shong perkhat pat iksen cham ki banwan ban pen orlong ya kching dawa chungki ti ha ka ba dei ba ka to ka jing ki jungi ha ka khatnyo trek ba ka khapra trek jong u kalalingkot ti ha ka khapra trek jong kalalingkot jong newsnam ting hot I presiden jongi iba kena chadap ila penkut no ya kata ka agitation namar bai ong ba kaladon ka jing ekren hapreng jong ka Fastom lingba jongi bat ka sarkar ha ka ba ka sarkar kala kubur ban tengkiu yangi khat hajar bat 100% man la usnam hendai ka daw ka bala pelong yangi bangin pen KM yang ya kani ka jing ki ya kani ka agitation ha kani ka por kalong namar ba ngimpat yo ya kata ka cingkular jong ka sarkar ha ka kot kampat don in black and white ti kadang long tang kum ka ktien te basu yakran ti ba ktien ka basu yakran te khamdon kata ka jing tho jing tar te kala ban kala kanu ko poru ti kuma pi ba menta la don lai banai te hadu lai banai kala ayat bat ngi khampat I yu tau so jong kata khat prajar ti kumnu ken ngindang yai apsa menta kumbang itip kapur kayat stat tanglanu ladai sa kapur election te lada kalawan sa kasarkar thamai tingin hap yaki syaki kumne hadu lasim snam eru long ngim sngu ya hap kan takadaw mentangi ong be ya kasarkar ba kadai ban ai be yangi in black and white lada ka kwa ba kanyo ya kata ka jing shania na kino hikai kumbangi I menta ki khna ki don ha padang jong ki exams te ngi abang ya shong ya ke isi meeting men ha kato kasngi ngilapoi ha kata kasinjam ba ngimdei bangin pentut ya ki khna ki ba tho exams but ngimdei ru bangin pentut ya kita kino hikai ki ba hap ban li up exams but ki ba hap ban correct ya kini ki papers chungki te haba ya dei ba kajing ya ki ka ba he ngi bu bet ya kani kajing ya ki ka ba he bakan dei be hadin bala kut ke exams chungki khna namar ngim ko abin pentut yaki Hendrai dala akut exams pada ngila bangin yawe langi ki kena ru namar ngila tristom na benta ki kena bat nga kermen ru ba kita ki kena ki jongi ki bangila hikai de ki kata postnam ki don ki bala hikai de ki ar postnam ki don bala hikai postnam don bala hikai sansnam kum nga ngala hikai sansnam te sansnam ngala hikai ki bun ba kini ki kena ki bangala hikai ha kini ki sansnam te lada tang arspa na kita ki kena ki bangala hikai ha kini ki sansnam ki wan ban join ya kani ka protes jongi pila ban mudur hadok katno ki beriu kin bun bat om tang kataru kini kino hikai ki bayo syong ni kinwan yalam ru ya ki kurum jongki ba kin ya join lang kani ka protes jungi hadien bakal akut kani ka exams kin wan lamru ya ki khun jungki bat ki khun jungki kin wan lam ya ki perlok jungki bat kumta terter kani ka agitation ka bangi ngila shu penkre andala kut exams kanlong ka way na kita ki agitation ka bahe tam ha ka jilla Meghalaya ndai ngim kwa bangin ya chakmat bakata ka agitation ngimdon kum kata ka jingmut bangin ngin pelong kani agitation bangin wan ra ya kata ka chaos tani bangin penklem ya ka sarkar ngimdon kum kata ka ai handai ka ba ngikwa ya ka sarkar bakan snguthu kalong ba kan snguthu lam yangi kan bangiru ngidon ha peneng jong ka jenjar bat lada kumbang alaong balada ku kalapoi hadu rendang
pinle kumno pinhap benjingi balada kal akut kani ka exams ka sarkar kadang yai ne hi ba kanlong kata kanlong ka ba donut kaban om perkhat ikino hikai bakan om perkhat yangi ki ba syong ni man kasngi ngiru ngin hap pan pensngo sya ka sarkar ba ngiru ngidonte bangiru ngila bengin wan syakmat bangiru ngila banle tadangi kwa ada ngikum kino hikai ikwa be bangin yat bat ngin but ya kata ka ka ba ka sarkar kalwatha yangi kumta ba ngi don ka to ka peaceful march atau sngi ha ka arpu terek ka arpu terek ngila pelong ya kata ka peaceful march ka bangi ngi khotang lai phongot nya we tang lai phongot ki kino hikai ban shimbenta namar ba katkum ka jing yo permission jungi na udisi UI bangin ya tang lai phongot bada bangi shim ya ka permission bangin syang ni ha emboss office ru ngi syam tang sangut bat ngi yo ya kata permission bangin syang tang sangut ti hadu menta omdan ni kata bangi le persya ya ka sarkar ti ngi burom ya ka sarkar bat ngi kerpat ru ya ka sarkar ba kan burom lem yangi kawai na kidaw hi ngatrai ba ka sarkar hadu menta kampat khot yangi kolong ba ngatrai ngi duna publicity pi ba namar ba kumba pi ba ngi syang ne tang san ngut te lese ka sarkar ka ken kam kai ngi te lese kum ta mo na ki media ru lese kim ya than gini ki media ru namar ki ba syang tang san ngut thrai te lese kata ka publicity ru ka duna ne lese ba balai ba ka sarkar hadu menta kampat khot lese ki bun kam kini ki nong yalam jungi ki bun kam but sa kaweru lese kini ki ba ke sarkar kalabu sentiat ba shanish tu ban pet yangi bangi don kat nungut kim ai gin kata ka khubor ya ka sarkar bangi ngilong ki bangi but ya kita ki an ba ki kanun jong ka sarkar kan lese ki ang ba mlele gitu ki syong tang sangut mdan jing tieng dan jing namar kumba pi ha kasngi ka baningkong kumbangan cuburam bangi syong ni gila don sibun ba ki pulet ki balawan ban care saudong ya kan ni ba lese ki tieng ba yo ngilek kelumar kala don ru ka fire bikiet ang ne ndai kat nang ya kisngi kita ki pulet ki lang dula namar bangi ngim le ngim don hiru kata ka jing tumu bangin le te lese ka sarkar tharai ngamla mo bantep kini ki badai ban pet sentiat ya ka sarkar kim ai kata ka khubor ya ka sarkar ka sarkar ka de ban yo bat sakaweru ngatrai ba ka sarkar hakani ka pori kadang dei financial ya te kadang bunkam ha ki bill ki barang long pending lese ka assembly kadang sudap kod lese kidang tat kidang lawat kata ka jabing ka bor perkat jumki kimpat la ban proses ke bikin lese kita ki mo ki babun ki lese ngingim la bangin ai kata ka jubab ka balong bed balai tharai ka sarkar kam khat yangi andai ka duty bade ka kamram ka de jong ka sarkar kan bahkan khmi bangila syong ni mentala artayo kamde ka ba kam kai kamde ka bangi susyong ni bangi yo jing mentoy ngim yo jing mentoy nanu ngim yo jing mentoy ngi ya dawai ka hok jungi bat ngi kermenru ba ngin yo ya kata ka hok ka bangi dawa ka bangi la up menta la andreus nam